Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel daki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. MP ka Congress na Tura Saleng isang ulo ang baki paidbah bat kinang ilang bapher kila pai khamat biang syaka seng Congress hadin baki layo i baki weki seng sain perthai khamtam iaka party ka basan charmenta habakren hakini kising ki baladeb Saleng ulo ang baki nang ilam kilayo i baki mdan ka jingshania haki weki party hinrei kiyo i iaka lawai jong ka Congress ulo ang baki paidbah kin rai haka election laki kwa ni emban man rai ka jingkala habakan thai kani ka sorkar Saleng ulo ong baki paidbah kilayo i yakini ki party ki basan shar haka jella badhakari haka bakila pendan kam ya kita nak sorkar kum ka kam shimen ni ka jingkan ti jongki badai nak ni ka daw baki paidbah ki kwa ka jingkala ulo ong bakam phela dakadon ni kam don emily ni MDC hinrei ka bakut ka shong haka rai jong paidbah layo i bahaki ni kisngi bon ki MDC MLA baring kilawan rong syaka seng Congress bat kilayo i bakim dan ka jingshania haki weki party bat ki don kalawai ka Congress compare ladaka don MLA ni MDC laong Saleng ula there kani ka sorkar ka bayalam ka NPP baka jing penkiu ya ka snem ban IY na ka live house ya kan repost nem ya ki jaka syaki company kalong kumbade do ya ka jaka bat kani ka day ka jingma bat lada jet biang yaki haka election MDC kilaban penduk sendani ki district council ru ki Bri U kilayo ikumnu ka je haka jing sensyar ka NPP bat ki weki party hakaba kala pendan kami kita nak sorkar kum ka kam nong kenti jongki kabade jong paidbah laong Saleng